Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Kine ki long ki jingpyntip na ka liang ka koit ka khiah kiba ïadei bad COVID-19 mynta ka sngi, 7 tarik u September 2020, haduh 1 baje mynsngi. Ki case kiba thymmai kiba ngi ïoh mynta ka sngi ki long 29. Na kine ki 29, san ki dei hapoh East Khasi Hills, lai hapoh Ri Bhoi, iwei hapoh North Garo Hills, iwei hapoh South Garo Hills, ar ha Jaintia Hills, East Jaintia Hills, iwei hapoh West Khasi Hills, iwei hapoh East Garo Hills, 12 hapoh West Garo Hills, lai ki dei napoh West Jaintia Hills. Baroh kine 29 ki dei na ki others category. Ki active case kiba ngi don kyllum lang mynta, haduh mynta ki long 1457. Bad na kine ki 1457, 948 ki don hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 948, ki Armed Forces, Paramilitary Forces ki don 181, kiwei kiwei ki long 767. West Khasi Hills 30, South West Khasi Hills iwei, Ri Bhoi 119, bad na kine 119, 29 ki dei ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 90 ki dei na kiwei kiwei. West Jaintia Hills 12, East Jaintia Hills 30, West Garo Hills 186, bad na kine 186, 104 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces, 82 ki dei na kiwei kiwei. South West Garo Hills saw, South Garo Hills 16, bad na kine 16, Armed Forces, Paramilitary Forces ym don, baroh 16 ki dei na kiwei kiwei ki category. East Garo Hills 98, North Garo Hills 13. Ki case kiba recover mynta ka sngi ki long saw ngut. Na kine saw, iwei dei napoh East Khasi Hills, iwei na Ri Bhoi, bad ar ki dei napoh West Khasi Hills. I don iwei ba khlad noh mynne mynstep. Bad baroh kiba khlad lut, baroh lang ki long 17. Bad kiba recover baroh kyllum lang pat ki long 1560. Ki test kiba ngi phah haduh 2 baje mynta ka sngi ki long 10,701. Bad kiba long negative ki long 97,033. Ki test report kiba ngi dang ap haduh mynta 2 baje ki long 634 eiei. Bad ki briew kiba rung shapoh ka jylla ka jong ngi haduh 2 baje mynsngi mynta ka sngi ki long 33,618. Ka break up na bynta kine ki positive case 29 ngut ki long kumne. East Khasi Hills san, ar ki dei ki high risk contact, iwei i dei i health worker iba dei returnee, iwei i dei NEIGRIHMS contact, iwei i dei SARI case. Ri Bhoi lai, ar ki dei ki returnee, iwei i dei high risk. East Garo Hills iwei i dei iba ngi ïoh random sampling hapoh Rongjeng Bazar. North Garo Hills iwei random sampling hapoh Damas Bazar. South Garo Hills iwei random sampling hapoh Chokpot. East Jaintia Hills ar, iwei dei returnee, iwei dei random sampling hapoh Khliehriat. West Khasi Hills iwei iba dei returnee. West Garo Hills 12, baroh 12 ki dei ki high risk contacts. West Jaintia Hills lai, iwei dei SARI case, iwei dei returnee, bad iwei dei truck driver. Ha kaba ïadei bad iba khlad mynta ka sngi, ka kyrteng ka jong i ka dei Fraser M Sangma, 71 snem ka rta, shynrang, admit ïa i ha ka 1 tarik u September 2020, bad i khlad noh ha ka 7 tarik u September 2020, kumba mynta ka sngi, ha ka por 8 baje mynstep. I dei na ka shnong Golf Link. Test positive ha ka 1 tarik hi, bad la admit ïa i hapoh Civil Hospital Shillong namar ba i don symptoms. Kine ki long ki jingpynbna ki jong ngi na ka liang ka tnat ka koit ka khiah. Bad sa kawei pat ka jingpynbna ka long, namar phi ïakylli shaphang kine ki gender wise distribution jong kine ki active case ki jong ngi baroh. To, East Garo Hills, 28 ki kynthei, 70 ki shynrang, total ki long, baroh lang ki long 98. East Jaintia Hills, hynriew ki kynthei, 24 ki shynrang, baroh ki long 30. East Khasi Hills, 349 ki dei ki kynthei, 599 ki dei ki shynrang, 948 baroh lang. North Garo Hills, saw ki kynthei, khyndai ki shynrang, baroh lang ki long 13. Ri Bhoi, 25 ki kynthei, 94 ki shynrang, baroh lang ki long 119. South Garo Hills, lai ki kynthei, 13 ki shynrang, 16 baroh lang. South West Garo Hills, iwei kynthei, lai shynrang, saw baroh lang. South West Khasi Hills, iwei kynthei. West Garo Hills, 31 ki kynthei, 155 ngut ki shynrang, baroh ki long 186. West Jaintia Hills, hynñiew ki kynthei, san ki shynrang, baroh lang ki long 12. West Khasi Hills, hynriew ki kynthei, 24 ki shynrang, baroh lang ki long 30. Ki kynthei kiba don, kiba long positive haduh mynta, baroh lang, baroh kawei ka jylla ki long 461. Ki shynrang 996, baroh ki long 1457.